kam khawai dawai hakani ki sngi ba ki jok ki bamenta la galong gnya tho shongkorim ni ki khawai sikharu kila pher na ki jok ki baman shua ke pawa mashwara pin kam da ki tape recorder na ni kita ki music system ni ki jok kala kala ha ka bakla mi buon ki samla he bala tape kum kita ki DJ we ni ki samla bala mi ni ki thai nongston de usamla Vicky Roy Kharbani usamla orang khaprasnem ba orang lai pulia pa sangkasi college nei menta uladon ko jing tibet akakam DJ bat lengba jakan dire ulanang kio hakke bubun ke rensan bat kane ka jing kio rensan ju komputa u DJ kalera ru na taman kamai ka ji ban yang halake jong ke jat nakaliang no to khobolo yo banya kran ba usamla bat kai ka bola pen pau eno ra an phi ya ka jakran ba u Fi hadu kat no gini ki judging tem DJ ki kring ki samla han ka juk mentang hakan ka juk ka jing yu i junga ka jing tem DJ ki kam kring bha ye ki khon samla la ka de sorne hanong kendong babaro menta ha ki ya be bha kam tam ka de lele ka festival mane ha ki ying khawai ni ki ying ya tho babun ki ya be ya ki jing tem DJ toy ko phi yo lengba ka ni ka kam tem DJ ka jong phi hakini ki kindet snam ki banga ngasat litam DJ kaleng te ngalayo jumun toy ru na ki pat ki bala aya nga bat tang tai ka jing tumu jonga ya kani ka kam kolong ka bang ngani kyo shaprang ini tray bet ya shaprang bat nga tumu ro bangan laru bangan tit kitiar kambha bat ngani tray kani kam hadu bangan cop ki jing phi hadu kat no kini ki judging tem DJ ki kring ki pai ba kham tam ki samla hakani ka juk ka ba menta ngayu hakani ka juk ka ba menta pos las Roy Kharbani to thu lam kai ka perlong ye phi ba pin sotanat ya ka jing tem DJ na do beno plus dang ni ka kam ban tem jing tem DJ nadu dang ready ngalalong wei u khna uba i ye ki jing put ki jing tem ba per haka jing long sama jonga ngala persang ban tem ye ki jing tem ba per ban hau baru senam arjar kan kendai ba ngalas dang ya kan ni ka jing tem